ular akan ikasni. Mangantrai hop yaki kamjong. Hop do. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang kathong kajongpi. Ke emission kelap le bani ai ki course ki baper kadon ka degree course ka diploma baka advanced diploma course. Haka step jong ka khatsau tri ujliu arja Briew la lap ya artli ki Metïap. Ha Phyllaw jong ka we ke Dukan ka badan ha jingking dum so pho ka ba ha lain kra police station. Ki pulet ki leo jing tep shapang kani ke jingja ka por nyau dunai em step bat mas nyo jing tep ki la le chakani ke chaka ban toket punya. Ha ka jing toket ka basdang. La ya thu ba ki la ban dei ki Briew ki bra khat ju bor ya la ka jing em. Badhadu menta ompat la ban yo ya ka kerteng jong ki namar ba ki pulet kidang pun kam ha kani ke chaka pat kidang lum jing tep shapang kini ki arngut ki payak. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shynrang is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEM's, our ride, our future.